kane ka border, kam India Bangladesh. Kane ka mat kaba donkam bha, khamtam kaba kumta ka sngi. Tangba kajuh ka por shuwa ba kin rai kata, ngim dei ban klet ba ki don ki para mynsiem kiba kordor, kiba don ki jaka puta jong ki, hangto kiba long ka lad ban kamai ki jaka pok jong ki. Te kumta na ka liang jong ka sorkar India la don kano kano ka jingthmu jong ka ba kan leh ïa katu ka kam ban ker sainarshah, ka hap ruh ban pyrkhat ruh ïa ka bha ka miat, ïa ka lawei jong kito kiba shong. Kam lah ban shu rai beit kumto, ka hap ban thaw ki lad ki lynti ruh ïa ki. Namar mano ban dap ban biang ïa ki jingdonkam ka jong ki pat. Ita iba donkam. Te na ka liang ka jong nga, nga kumba nga la dep kren hapdeng ka border India Bangladesh, India bad kata ka jylla jong ngi bad kane ka jylla Assam. Ngan ïai kren bad ngan ïai kren. Tangba ha kajuh ka por nga ban biang ïa kane ba kano kano kaba ngi leh, ngi dei ban leh da ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei kum kito kiba shong ba sah hapoh border. Ngim lah ban shu ban shim kano kano ka rai khlem da pyrkhat pat ïa ka bha ka miat, ïa ka lashai ka lashisngi jong ki. Kaei ka jingai jingmut jong phi mo, namar ngi i ba ki la mih ka jingpyrshah na kine ki trai jaka ba lada ki ker sainar kin duh ïa ka jaka, phi ki kwah ban ker beit napoh zero ïa ka. Dei kata kein ba sa ong, shuwa ba kin ker ki hap ban ïa kynjoh ban da ïa mer jingmut bad ki. Khnang ba kan ktah, uei ban ym pyrshah lada shu ker noh bad duh noh ïa ka jaka. Mo ïa ka trei ka ktah. Ka nangit ba phi ruh mano mano ruh kin pyrshah. Te na kata ka daw donkam ban kano kano kaba ngi leh, ngi hap ban leh da kaba peit ruh ïa ka lashai ka lashisngi jong kito kiba shah ktah.